ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Sembut Menteri Ramba jangka Jylla ba Presiden Tensong lai thu ba ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam kila pendap ialah ka Kamram ba ka basa menta ka syong hakakti jangka CBI bantokin halok jing syaksiat yap jeng ki sangot ki khasi penar hakinong pahara klau ba haki pulit Assam hakasnong mukro haka arpo arterik Naiwieng ar hajar arpo ar Uba Presiden Tensong belong usembut Menteri Ramba jangka Jylla ulapan pau ba kinong yalam jangka seng king atiar Neutral National Liberation Council kim dei bandan ke jing artatien ya ke jing khot jong ka sarkar banwan syakami jing akranya sung ulo ongru lada kinong yalam jong ka seng kim sngau shngan banwan syakani ka Jylla Meghalaya kila banjit na ka benta ban pelong ya ke jing akran hakanu ka jaka kaseng khasi haka arpulai tari Naiwieng asa arpulai klaraki ya kaseng kut snem ka bashispa arpu sa snem da ka basdang ya ka jing yat patba na badan yaurang ham shalempung wiking jayaw ban pin inam ya ka lariti jong ka jat riu khasi hakani ka seng kut snem ka bala long menta ka kenti Lasa Kylleng dau chief executive member jong ka KCDC uba penyat sing iem rengkat ka jinga dalang jong us iem ka hima melim upa iem aina manik iem us iem ka hima khairim u Dr. Balajit sing iem lambat us iem kena jong ka hima melim upa iem habapan sing iem Kalong ka jingja ka ba pensngau diaw hadu kata-katai ki bahiyang asam hadin ba weurang ba nagasnong maudingan Ribhoi district ka bahab hapo ka mauhati constituency Raja ngai Naiwieng nadu ka arpau terik Naiwieng ar hajar arpulai hakapor lai beji no phaisngi Yau ni orang bal atip kerteng kum usagar thakuri uba lai punyau senam kerta pad udai ubala dan sangut ki khun ki bahiyang asam ki lai thu bau ni orang ba dangshen ula kempang kensan na ki benta jong ka kli bad usyukran kulmar ben marwai bad nalor kata usyuk berngam ben iki beriau kat ki bau ya kendo Kajing bumburam jong Islam terekam ya ka sengkut snem kala pelong ya ki khot jong ka khasi students union balik khang khardam ya ka office rekam jong ka post office ka badan hamairang bar kumjuru ki khot jong ka KSU Shillong mi ngi circle kala lek khang khardam ya ka Islam pulie jong ka NIFT bat ka niya ka badan hamau diang nalor kata ki khot jong ka KSU Maulai circle kala pha khang ya ki office bat ki ban ki ba pli hakini ka sngi Kahnya Tribute Council war jantia circle kelahir jurip ya ka jing pentrei ya ka wei ka surak ka bapenya so na preng syakap amnarem muktapur ban lap ya ka jing shisha halor ka jing keno ba u contractor la shu pentrei torti kalkum ka video ba ka seng kala pha ka CCTV u president jong ka seng u ba yuda hun ki shilau la ong ba ka seng kan aipor tang shitayau ya contractor ba un kho byang ya ka surak baladat siang rong bat ban siang byang da ka bathamai Hendrai lam kumta kaseng kamban se ban shim da ki sien jam ki bating Kajing pesingau patba ni ka public hearing bala pelong da katanat water resource West Janti Hills District haka arpo arterik Naiwieng arta arpulai kala long ka bayat ben da ka jinga shim benta jongir khat ka penthornen Farmers Association ki trai hali ki board penyat snong jong ka lat thalabo mi mentedu road mentedu bat ka khoi ya ka wa mentedu Kilai thu ya ka jing angnu jongki banle ya ka babhatam na ka benta ka jing mento jongki nongrap hapen thornen khamtam banlan na ka jing shakta jongki penthor ka ba hakapor bajur uslap bat shle ka wa mentru angur ki priye ki basyong da ka skuti ka badan yo number ML not sun AB prapra nyausan klamen saujur hadien ka jing shak tenra hakawai ka kali bolero ka badan yo number ML not sau B sanpra arkhandai ka balapen hairstyle bha Kani kala ja hakashtong sora rem berkini ki arngot ke bala mensau la pinkit no sha CHC sora banyo ya ka jing sumar kad hadu kapor bala pinkit sa CHC kini ki arngot kimpat tip briu bar unongnya jong ka bolero ula petkrat hadin kani ka jingjang ka Shillong la jong football club kala nang yo khur ya ka jingjob hakasien ka baar hakajing kun ya ka lempung ya lekai I league ka bala long halayeng da ka bapelim ya ka Delhi Football Club da Argo Lakaway ha ka jingakun ka balalong ha SSE Stadium ha Madan Polo Shillong ka Shillong la jong kan hapan ya kun biang halayeng persha ya ka Trau FC ha ka Arpsan Trik mentau benai Naiwieng
Menteri Rangba jangka Jylla West Bengal ke Mamta Banerjee kalau kentok ting ya kaseng BJP dah kabaong. Baka kenhun ya lekai kriket jangkari India kalau job ya barok kijingnya kun haka World Cup. Hendrai like no tang haka ski ya lekai final. Kadai namar ba ya kijing ya lekai la letpet de kinong pom. Ya kini ke Mamta Banerjee kalau penpau habakren syakinong kersan jangka Trinamool Congress Netaji Indoor Stadium kabala long hakul kata. Da ka baong ru baka kenhun ya lekai kriket jongkari kan jin dalayo ya ka jingjob jin la dala pelong ya ka jinga lekai final ha Kolkata lani ha Mumbai Kadok Sabha Sekretariat kelapen kela ya ki kendon na ka benta ban yo pet ya ka website jong ka parliament hadin balami ka jing syak keno syak thong tingka jong ka MP ka Trinamool Congress ka Mawa Moitra ban bu jingkli ha po parliament Kathamai Khubor kay thu batang ki MP kilaban penankam ya ka site da ka ba penankam da ka kerteng la jong handai amshu da kinu kinong tray lani da ki wei pat ki brio wei brio ubala nduf wei snam kerta ula syakem hadin bola kam ya ladi ba udai inspector jong ka tanat pulit Delhi bat syukur ru ikipat ba haki babun rukom ya uni pulit thok la ithu kerteng kum Lakshmi Narayan Sharma ubasa Hasagarpur Kipulit kilayo pedang ya ke ujo nau Surat Singh ubala keno ba uwei ubriu la kam ya ladi ba udeu inspector RK Sharma ubabat ya ke kerdan kum additional SHO jang Sagarpur Police Station ula shimpisasan hajar tingkana u bat nalor kata ula dawa shushu ya ke pisa shilak shiteng Shiphangut kinong rap kibang syakram hakasnong Goregaon jong ka Hingoli kila kerpat ya Menteri Rangba ke Jylla u ikan shinde bon a jingbit yaki bakin deno ya laki jong ki department kanang bakin dubla ban siudap ya karam ka bagi syakram ka bagi shim na kibang bat de kinong airam Kini kinong rap kila pha da ka jingtho shaw Menteri Rangba da ka baterwa bakin shudeno ya laki jong ki khaman ya khlai ya udok bat ikiwei par ki department Kenang makin dubla berpenkut ya karam kasya kabaki ladap shim. Kakentai benengkong hari India banlong kanong bisa jong ke Supreme Court ka Fatima Vivi kala klat no nakani kasla Pyrthei hakulam hakerta ka bakhandai produsnam hadin bakla syak sumar hapo ka hospital lakat tu kan Nipur. Ka Vivi ka deru ka chairperson benengkong jong ka National Human Rights Commission berkakentai Muslim ka benengkong banlong kalat jong ka Jylla Tamil Nadu. Kayo kakot jong Jylla Meghalaya hakakam jengok kai Pyrthei lai thu lupa bakan kiyo haduk khat ar hajar klur haus nam ar hajar arpupra bat kajingwan poi jong ginong jengok kai kanlong haduk ar pholak ngun Director jong tourism uba Cyril Dingdo habakren haka International Tourist Mart ulaong ba kajingyo kamai jong ka Meghalaya nakikam jengok kai Pyrthei kalalong 6000 ruspa klur tingka haus nam ar hajar arpuar balakmi lentiru bakan nangkiyo da 10% man laus nam Menteri Rangba ke Jylla Manipur UN Biren Singh ulaong ba hakabaya day berkajingja hakari Myanmar ke sarkar kalapen klain bahaya ki bor pahara hasilenter hakaput jong ke Jylla Manipur batri Myanmar ulai thu ba ke sarkar kalapen apahara amtang de kisipai ke Assam Rifle hendrei wat de kipulit kisipai BSF bat kipulit CRPF kenang mat pet ngor ya ke jinglong jingman hakaput hadin bakalami ke jinga kun hapdeng ikun hun persya berkisipai ke Myanmar kibasin sya donbor ya kani keri kaliang persya kala keno baulat ke Jylla la persang met penyahi ya ke sinsyar ka khadar ha ke Jylla Tripura na Raj Bhavan utapas de uwe ne kiriu saj Pyrthei balak ham rangba ulaong bau Indira Sena Reddy ula persang menbat ya ula kam sinsyar jong ka sarkar Hadin bakilami ki Khubor hamsaya bau Menteri Rangba ke Jylla Tripura Manik Saha la asyu bandang pet haduk live hoteli kitenat ki ba uban. Kajing jelai jeng ki kesau surok kelanang kharoi ha Gurugram. Berkedi kelapen sengau kia haduk kata-kata yiki pat ba nong song snong ha ka ba kila keno ru baki bor ki badai pet kim shim la le AA ban kem ya kini ki kesau ki ba bu jingma ya ka yat ka yeng bat ya ka le kawan jeng ki pat ba. Ki Khubor ki thu baki di kesau surok kila dai kumba 6000 kandai spa andru pongut ki beriu tang hau benai baladam. Lai pesan ngut ki beriu kila mensau berkat nyang ngut ki wei pat kila mensau jur. Hadin baki ngap kila kentha ya ki beriu ha ka wei ke jingle nyam Hamandia district jong ka Jylla Karnataka. Kani kala ja kat ba ki pat ba kidang pelong ya ka jingle nyam Totila Madu ha ka wei ke temple ha Melukute. Kawai ke samla nong Israel kabadang arpusan senem kerta ya kabala tip kerteng kum ka Shani Gabi kabala ja rengai nadu kesngi baki le no Hamas kila hirtma kendit hakan nyautrik urisau arata arpulai ya keri Israel lalap bakala syak penyam dan ya kamet jongka lalap daki bor pulit najan kasnong kibutzberry
Kajing menjur, ya kajing sangat yasiat hapadeng kesipai kari Israel bat kilian no Hamas ha Gaza Strip kalak ban shimpor ha kabayadai bat kajing pelat iki brio ki bla syarak bor. Kini ki arliang mamla kila menjur menya pelat markeliang ya kinong syarak bor da kaba IT syaka Red Cross ban shimti ya kinong syarak bor bat ban penpai pat ki bah yang hasam. Hakajuk kasngi bakari Israel bakile no Hamas kila menjur man penpai markeliang ye kibrio kibla syarak bor bat man penjam no khandiat ya kathma u director jongka mozat u David Bani wala lek yu kejat hadoha ban ya kendu ya menteri rongba jongkari Qatar u Muhammad bin Abdul Rahman watla kini kejing yang menjur ban penpai ye kinong syarak bor kala ban poi syaduk kasngi tho dien Henry nak kaliang jong niu klik du ka Mossad ulai thu ban nak kaliang jong kari Israel kadang persang man penbet ya ka jaka ya ka por shwaban penbena ya ka jingsange ya sian khnang man island ikinong syarak bor bakin wan phai byang shalaki bah yang sam Menteri rong ba du jong kari Israel u Benjamin Netanyahu ulah hukum ya klik du jong ka Mossad ka balong ka tanat sentian man le da ka bateng persya ya kile no Hamas la dalam bakidon hakanu kunu ka jaka lani wat shabar jong kanong ba Gaza Bun kinong yalam ba kli du jongka Hamas kila Pyrthei yaladi syakari Qatar bat shanong ba jongkari Lebanon. Ke Israel Defense Forces hakasngi palai kala kem ya director jongka Al Shifa Hospital ha Gaza. Rengkat bat kiwei pat kinong trei jongka ni ka hospital. Hadin bagi shipai kila yok ban kurup bun teli ketiasian na ka jaka bu dawai hapok ni ka hospital. Kini ke hospital kala long kawai ni kijaka ka bakong san bagi shipai Israel kila sentiat bha nadu bagi shipai Israel kila penpai kala ya kila no Hamas ha Gaza hadin ka jing syahir thma ka nyautri urisau mentau senam aja apulai menta ka kenti keri China kala sakhi sai kawai pat ka jing sapriang kensan ka jing pang pneumonia ka bakta ya ki khna red bat ki hospital ki ba ajing sumar ki khna kila shlei da ki khna red ki bangan ha ka ni ka jing pang Ka Khubor kai thu bagi kena red kila yo ya ka jingpang kishin bat ki don ru katu kat ningut ki kena ki bla syam shitam wat ban ring ne penhiar mensim. Lai thu ru bagi skul kila haban khang kerdam nakada ka jing sapriang jong kan ni ka jingpang. Salteli ki khaput ki ba penyaso ya kari Canada bat kari US kila khang. Na ka benta saw kenta hadien ba ka wei ka kali ka bala kemding kala lik tendra ya ka jingking ka ba penyaso ya ka New York bat ka Ontario ha Niagara Falls ha ka balang. Anut kibriu kala du ya ka jong ka jing ha ka ni ka jingja. Kari Israel kala menjur ban pelat no ye katu kat ni kinong Palestine kibla syak kem koidi kum ka jing penpai markeliang ye kibriu ki basyarak bor ha kile no Hamas. Kani ka jing yang menjur na baro arliang kalong ka jing thmu ban yok pelat ye kinong Israel kibla syak set slung ha Gaza hadin ka jing syarak bor ha kile no Hamas. Ki koidi ki bakari Israel kan pelat ki kenthum ya lai phulai ngot ki kenthai Shispa arpulai ngot ki khna ki bahapo khat prasnem karta but shispa sa ngot ki bri ki baladap khat prasnem karta kari Pakistan kala thep kerteng yala de na ka benta ban longer khot jong ka breaks ka Islamabad ka balong ka nongba jong kari Pakistan kala thep application ban penyaso bat kan yakin hun da ka bapan jikersha na kari Russia ka breaks kari ka kunhun jong kari Brazil Russia India but South Africa Sahriang wat ki wei par kiri ki bathmu ban penyaso barkan ka kunhun kilong ka Saudi Arabia ka Iran Ethiopia Egypt Argentina bar ka United Arab Emirates Tikitu kilong ki Khubor hakimat mentang si Khubor